Play Pibaro, Ipidang Subhai Pi, Sapiyit Kami, Bakikubo, Baman Kasi. Katu kan ningot kinong song snong kalait so kentup kirang ba bat kilong kemi kila no na du ubenai nai wieng I menchem snem ba kila sha be no ha kinong ai kam ki bade na kasnong mausen ram na ki jaka shong die jing die jong ki hayo mausen ram ki betre yeng bat kum ju ki ba balas ngi tang na mar balami ke jing kani krem puri bat ka kam ya kani put ha pedeng jong ki haba kren chiki katu kat ningut kinong thok kubor kawai na kinong song snong kalait so ka baju shong dukan ha maulai dong la kumba arsnem ka bahap apo mau senram ka kong meri kharbhi kala kam bakala shabe no ha utrai dukan klem da tip ya kadaw henry utrai dukan uloong baki bor bahalor kila hukum bade ban be no bala ai por tang artayo ban dilut ya kimar hadukan kat baka kong di mar banyang ka badai ka riu temen kalayat hu bala kumbasan paus nem na du dang khna kala syong yaw ha mau senram henre hi kibnai bala dem kirang ba kilawan ong hayeng ba om sha ban ai wai dukan ya ka na mar baka dei na light so bat menta kala shu syong yeng kala kenno ba utrai dukan uloong ba om dei ba be ma u hnrei kadei na mar bala penya ki bor bahalor ki bor snong ka hima mau senram bat kadaw baro kadei na mar ka jinga tingkhu kani jaka hapdeng ka hima mau senram bat ka hima nong luai kokong banisha kharbhi ru ka bala trei la pras na mi kala kam bakala sha pen pep trei hatra haki trai na mau senram bala pentip ya ka da ka phone ban sange shwa menta kumju ru we urang ba Joan mar banyang ulaya thu ba utrai nong ai kam ula shu ong ya menta wat wan bala shuwa na mar bakhang ka snong batang kumta hi kumju urang ba snong kalait so ba kumils dot tedong ula ong baka dei shisha ka ka baki nong song snong kalait so kia thu hakaju ka por loong baka snong light so ka kloy banya kren so thu na markani ka jingkhang bala ka long persha ka an sarkar na mar banadu ki pateng bala lej ompat ju shem kum ka ni wala ka don ka jingya ka japut hap deng jongki henry ka jingkhang bala kam judon uloong banadu menshwa klajudan ka jingya khun mukodma bat ka mausen rami ki jaka mauten kham madan so bat ka shlan bat hadu kini ki singi kidang ha apo ki jaka bakajia henry kam judon kum kani ka jingkhang bala hakawai ka liang ka snong mausen ram kala kanta ya ka jingkno ba penpep kami ki brio ki badena ka snong light so bat kala pen shai ru ba kamdan satya kanu ka baptha ya ki paiba nong song snong ban penpep ne be kami ki brio ki badena light so ban trei ban kata ha mausen ram ki ba shong yau shong hat tang namar ba kadon ka jinga kani ka kamput kamsam kam tam ya ka krem puri haba kren chikat tu kat ningut kinong thok khubor kani ga sisat jan ha mausen ram o assistant rang ba snong ka mausen ram baladon lang kinong kit kam ka snong uba rh rap sang uloong baka snong kam don kanu ka jingptha ki try yeng ne kinong ai kam ki bade na mausen ram baki de ban be kam ne pen pep no ki brio ki bon tray ki bade na snong light so henry kani ka de ka kam shimet jong ki hi hakaju ka por ulakan no baki pat ba na light so hapo ka jingelam jong rang ba snong kila let ban penjulor ka pung do kha bari ki jaka badon haka snong phun puat phan belai ka badai ka snong ka barit hapo ka hima mausen ram ka badon hajan bat ka light so uloong baki pat ba ka snong light so kila banwan hakanu kanu ka sngi bat kam don kanu ka jingkhang ne ban be yaki Nga song dukan te hapo mulai dong kadai ka panang dei ya ka masaram dong rum tinga rongam tip ya kata ka namar dei ka jing ya tengku jong kan ya ka ba ya kani ka jaka ti ndrai kam dai ya tengku ban ngi poj ba tong ba hatu ka sngi khatwai tarik men miet jong no bambar kisuan ta urang ba dong bat u trai dukan isu ang yang ong ba menta sipor ti ong wat sngewi ye ong trai dukan yong ka jing sisa tinga sngew kta bangan be ya phi banga kham siam daw ba ya kadukan ro pindang ban takadaw phila di la thiet kine kitan ro phila lut ksan mo ka bai seng ka bai hangnya ka pisa phila lut ksan ti nga sngew kta na utrai dukan bangan be ba phi phimpat pelaj ya kadukan ti handre inde akum no ba ki kabor ka bahalor pat kila hukum ba haban be no mo ti long ki ong aipor ya phi tang artayo ba kin lut kine kimar jong ki
hang ne ka dukan ti arta yaun iPhone ngin lap lut sa kalau lut kesan em ka pisah jongi bangil aseng to dukan ki marbam nang ta ki kum ki sini ki dai ki ata ki biskit ki jingbam khna nang to ki jingdon kambaro mo ki badon hang to ngil alut kesan em haba iPod tang arta yau ngin pat la sana ban lut to ki tiar ti la alos em ka kama jonga ka pisah ka kala alos ki ong ba kala iPod ka bor snong la pen ya ki bor ba halor ti ndai ba ngabe ngatrai dukan ndai ka dei hi ka bor snong nong kan ka hima mo seram kan ki ong kumta kan wan urang ba dong ti hata kambian khat wai taring tingi rong akham pelak hi namar ba baro ki kerjaan kat ki bawan dukan ki ong ben sisa sekong la sabe ya pinang ne bam sa di dukan su nga hong kan la sabe ti kata ka kentien sabe ka sengau kta ri haba ngidai ki bar ngidai ki trai hi jella ki trai hima tu war ba ubar lar uwan eman khayi lai luat ka ne ka hima jongi ti balai ke ngi pat ngin sakta guta ti long kerpat ke phiru ki bor bahalor ba pintu kelar lem ya kan ka sem jing jongi ha kan sinong namar ba ka jing le jong kine ki musram long kila ya lat kan ya ka bor bahalor kila sim ya ka bor halade te namar kan ya ka dei ka bor ka dei ban pet da ki bor bahalor em ya kan ya ka kamai ka ji ka jongi hala ka jong ka jella bangin ya trei lai lut bangin ya kamai lai lut namar ka an ka bu kum tahi handai kan ka musram kala sim hakti ya ka an la jong ba kan bat hi kan ya ka bor la jong tiki bor bahalor ke hato ka dei ni em kan bakin long gumta mo ka jing ya tengku ti ka dei kan ya ka baya kni jaka ka hima jongi bat ka masaram handai ngi khamle ka babakala habaki ki wantur ngi kum kilong kemi na mar kini ki jaka puta ki dei ki mati ki dei ki nong yo pateng jong ki khun ki ti jongi ladang yidu no kini ki jaka hang no ki khun jongi kin song kin sa tinggi kum kilong kemi ro ngi don gen ka benta ban yami sakmat ban ya keren ya kan ya namar mde tang kilong pagi ban kit ya ka kamera makasino ngi kilong kemir ngi don ka bentana la ka jong ki kur ki tiba ken yo pateng kini ki jaka ki ba ki la trei la fta ki bala abam la di kum kan ka umdi ba ki ya kini ki la abam la di ki mi ki pa jongi hangi menta sa ki kun jongi la dangi ngindu do kan la ka jong ka jaka ka ba dei hok ti kamun ki kun jongi hai pat ken syong mo ti ngi hab ya persya kan kan seram ti nang to hadian pat ngalayo seng ti ngaseng do la ka jong kumba arsnem dunai ai itu tagan padelong kasukta ba nabenta ka kam snong dakhanya ka jing ikan du put hangne hame khlaya kalong bunteli ki jaka handrai ka bas ngau phla pat ba 4 US ngau kan hadu menta bakan kta ka kamai ka ji ka bela ka sngi ka khayi ka business wat tang ban syong dukan rom long shu ta bangin le kumbangin le jara ki jing di jing thiat hakane ka yo musram ro kim sha shu bat iki driver kali ro ki ong ba lada pikit ya ki nong lai suum ngin weng nak assistant ti hatongi ki nong lai suum ngidai ki marblak ni kini ki brio mo lada ki marblak ti mlong hiban kiet naman ngidai ki brio ti ngidai ki pasenjarta balai pat ban khang ita ki nong song kali ro balong ndai ken banga suang ndai ngala dalap ken bangala asyong kali ya masram ki baterai yung brio kini ki baterai ko syar hang ne nang ta bat ngi ki basong dukan te ki don tang kar dukan ni ai ki yadon he tang badon to ki balaya sange lupa na du balok da bang pat kata kane ka huri hurasnong tibat kidon ka to kane pat kibon ki balalet bela ro menta bakin syong ayu hasnong kam jam ki lalet bela chanong wei so snong ye gum to te ki long kijing ya kli put le khmat ki dong ma khmat ki lat ye tang bakam ju kata gan kum balek kane ka masram pat ya ka kamai kaji ya ki yau ki han ya ka di ka thiat ndai ka kam kes ka yat bi kam kes ka kam syong suk syong san jong pet ba ti ka de ban long wi kum ta la slem mi nga syong yo ham ram te ki snem ki ba cuma di long ki syong madan sia darah untuk por liur sia darah landa menta snem hani benai pelat ya kena kalau dau tiga don tak wi dukan jong ta ikong ram ti kapan ana ita ke DIY kata tanggal asyong la nangkat no hingam nangkat no benai gitu nang tempat kini di long susiu bayi yiu bro ke susiu DIY tandukan tinggal asyong tinda hakne ko ba ya long ne bade tinga su nga kami yiu ra kata yiu nomor bidon kiting ya don kam yeng tinga su bena ba ki ong ba su bena no kitin pri bro ke ong ba ki apa sange ki no song yiu tinda kata ko we yiu de ngalet ngasyong kondon bawan dong iye tidak itrai bro ipat ya kendur ta ko we yiu ngalet de dah kata ko we yiu ko baar kata di saya kendur tidak itrai ke saya thu isi ong ba kiwan ong ba dong hayi ke ong ban sa ai wai dukan su ke ya nga bang de na la su di
pin di ban om no pi bagi kila dawan haji teh roba khang ke senong tu ke akapor ta ba pen pep tin sa sunang ni ba no bagi trai hima kila ong ban sha di ba kum de trai hima no ma tin ya ong ba sung no tu sulong do kan ga jing di jing thiet jing bây giờ sông yêu ya im rồi ta ngan lên là sông yêu là cái kia cái nó là cái sản phẩm nem là đòn là đồ nặng nặng như nó sẽ đi mây sông yêu thì lòng đủ đòn cái nó cái gì thì lòng hạt đủ bằng đá yêu khuôn nữa siêu rồi ta trong nắng bên ta cái này bên đây bên già cũng đấy lòng bên đủ nó ta cả sông yêu thế đẫm nói cả ta cả bà nghiêm lạ cái bạn ông cũng đom á lấy trong lấy cái bỏ lạ bạn halor chung kata ko am ong pi kadi ka basisha kuma kitu ki try sinong kinong sung sinong jongi mo te kila ya keren ya ka jing sisha bat kila a jing keren hidala dia te shuwa ban sim ya kata karai ngate ngamla ban pen sisha manga mo ya kata ka jing khang yau ndrei de kitu hi ki ba sha pen pep la ne sha khang yau kila ban a ya ka jing sisha kumba pilai i menne mo ba kitu kila ya thu la ki jong ki jing ba kila sha khang yau na kata ka dau kadi ka ba sisha nyimla len mat u video ru ulak ha ka sithi ka ba long arpu artarik ka ba u khot sati sa blok dei te ula ong ba ha jing sha ka phang ka jing thmu jong u ba khot u kwa ban keren ban ya pen suk thu ne pen ya suk halor ka jing sha khang bala jong kinong su sinong ka sinong lai su Henry ka ba si ka long anda kila let ki rong ba hang tei u video u klem keren sha kata ka phang u keren pen ban sha ka injunction order ba yo ki mosun ram de hadian pan sapai ondai prasnong gi kilapan pau ba kejing thmu jong ki ba ki wan hang to ban ya keren kalong na kam ta ka te kamen mo ba sha khang bala te ka sadan kejing ya keren te na kaliang video ong ba ngateng kum nong panya jong ka blok te nga ba ka poi ka sithi na ki masram ban le kam ta te long nga su khon nga pen dep kat kum ka lon order mo Henry halor jong kata kejing sha khang bala te nga ada premjur ban ngada tip ru na kila kit jong kinong sung snong ba kila sya pen pep bela nadu ubnai November mo nadu ubnai November te kila sya pen pep bela sya na kaliang jongi ngikwa ya ba manias thu jing mot dai pra kham tam pramar dan snong marjan than nadu ka syong kha syong man ngimal alat ya kalet kawan ba yang sem dai te ka basung si kalong ba ngila pha ka sithi syaki ba ngi kwa ban tip ya jing sisa ban ngi kwa ban kio sngew ya kanong rim ba bale ba pi ki mosram pi pensange bela ya ki nong song snong jongi henre ki klam ai reply yangi la si benai tam tetat on ar dadap arfu artarik on de ki layo ki injunction ki ong ba ngi kwa e ban ya keren sung thu te hajing sangi nakaliang ki prasnong jongi on baki let chate cha blok ki dang thami lanti baki mosram bat ni nia krang su thu hang te ha blok nrai undai ki la poi hang te pan kalong mar khong pong ka jing khmi lanti jongi ban ya kendu bat ki nong lam snong masram ban ya krang su thu ka klem poi jing chano na mar don tong video bat ki prasnong jongi ki nong lam snong masram bat ki klem dan ken hang ta te jing sana kaliang jongi ngi kloi e ban ya krang su thu habai dei bat kar kom khang balai e ken namar gania kar kom khang bala pi ka along persya wad ya ka an no ka an sarkar namar ba pat jusiam hiru haki pateng ki balalet lane haki ki por ki balalet no bakan ja kum kan ya mo along habai de kar kom khang bala ta habai de kar kom khang bala ban ong banda khang ya sebab hadu banda du sendan kampat judan men syua te ki la don hi mo kita ki ba ong ba suya khang kato ka kayi pateng stang si nadu kane ke jing le kes bat musram kala aslam nadu kisnam ki ba khat praspa khat kandai spa terter ha Sipang kani jaka em long sapang kati ke mau teng khap hi sapang kan mau teng khap madan suum te bat kaslan te kini kila don teng nadu ki por misuan dai ki jing le te kidang hap kat hadu ini kisngi ha dispute area te ha dien kato ka adon ka pas ka jing pas order dau kentli mo aki snam gi ba khat khandai spa khat san khan riu la pas ka order office shillong arpsan
umia ka kena sepakan riau deh hang ni new dipti ula tho kum ni ha usirdar nong luai mo ha usirdar nong luai ba ka dor khas jong pi de tet lai phau disembar ka kena khat sau mudui persya ya kirayat mau senram na ka benta ba kirap ki ya khandeu ka ba ki khot ka wa so wei madan so mau tang khap bat ka slan bat ba pi kam de ya kini ki khandeu ba ki long kirai le so da kani nga pentip sapi ba onda ngala to ket bat bisar benia nga siam ba kiti khendeu ki hap hapok ilaka mau senram bat kimde hapok ka ilaka nong luai bat ba ka put nong lai ka long lenti molong bana wa lang loj wa nong laj wa mokai hawa hawa ram penjeng hawa ngau te kani ka jaka ka klemdon mau teng khap kumba ong maki kadon hang ni hamau hawa ram penjeng ma hawa ram penjeng te kani ka jaka ka bang ni song menta kani ka krempuri ka don hakli waram penyang te hang ni ula batai sai mo kani ba ka put saudang yu lai sum ka de gini te ngir ni scam bat ni klem kam hiru ya ka mau teng khap kumba maki ki ong ba ka mau teng khap namaria ka mau teng khap la ker da ka riat ba riat san mo ka ba penyang bersai bedi pertama nagale ka do sama senam ko amat bersai bedi kata melapan len kasno musram lalong kakini ya kini gisnong ki pamarjan barokai ya ya kamai hangni batbun ki long yeng long sem hangni pok musram ki ai bela lani ki alam bela ya ki pamarjan snong kentup ya gisnong le sum dong ki nong song no kala sum ki ya bela hangni musram ki kontraktor ki businessman ki alam bela ya ki lani ki papan song ban song hayeng kum ki nong tri yeng ru ki buhun kum kita pada kata la praktis deki bun posnem andai ke susi kalau bahadin bakalami ikadi kadon vi uni upai nong song song mosna ulayu i ia kadi kecingele bat kilami kum kitu hapo social media ki bakren ba omba ngi kado song mosna ngi yu tombor dan ngi sulia da kabor bagadi kesnong ke badang red bagasnong ke baret bat ngi kadi kesnong ke bahe dikam sebelum kum tapa ni ko apan bersutho para kasih para ri para marjan ngim judan kum kata dagi bun post nam ngilabat ong ya im daga jing sok sai kai ke papenlong kan itu ipi ngawan rak sekomi ka order handi ke bagi ba hadien ke jingjia ka bajia ka snong lai so kinong song jok lai so ka bagi let pai ba bai hapo ke jingiram jong rang basnong bad ki pai ba bag te bisra kila let ban penjular ya ka wei ka pung dokha bad ki jaka ki badan ha ka snong food panblai kan ik snong put panblai kan ik snong ka bakhamrit chu ban ik snong lai so hang te is nei ban bai ki ne nok song snong te kan ik snong put panblai ka ha ba po ka hima musna te kini ki video ki dor bat ki bai la sapriang ya kata ka jinglek thombo juki bagile banti ban dusman la ne ban penjon ya kata ki pung dokha jong ki ki ru bentai anda ki pai pa nok song snong hang ni musna bat ka put panblai bat ha po ka hima ba ro ka wei chu ka hima musna nilai isne nilai sangsot ya kata ka jingle balai bagi sim ya ka anya la ka jong kakti kan ban let ban kata iki property ban di penjadi property juki wei te karung ka musim sosun hagi nong song snong kata kamu individually simen kam simdan kan ong karai nakalian ka dor basdong ban ong song na ka dor bar bangin ong bangin rai bangin nom ai kam su yu nong lai sum banung sa ban song yo su nong lai sum banung sa su ban song dukan nong lai sum kam simdan kum kata pila manwat nang no ru kumdan kum kata ban nge thuak man jong pi hang niru kade ka dau kata ka jing rai simen individual joki nong song song imla banong ye kita ban nginom la ban penbo na leng dorban to ya lam bala ye ini dan itu pancong ye ini marki kisutu khama kita kinong song song pi ba ndai ban ong bakan don karai da ka dor basong kam sung don wan na kaliang jongi rugi pensutu kumta ye kinong song song ada kalong kepala ai kan long bai kum kalong ai ka dika kes kan ya ban ka ye bisa andai ha gajing ye dai jongi harum haneng ai kan long bai kum julong PP1 mentah tu ke tournament ke bagi penlong hang thi pada football kita ni member haka asion jongi ki badin ne box nong lai seumru ni teri lang do mane ri kidon ben andai nginom la pan kran ya kata kajing rai simen ong no jongi nong song snong haka kata kajing lam bala kan ni ai bala bat haka hima la ni haka snong ru nim sum don kan udo kajing khang barong ba mbit su ikinong lai sum man song duka song yo hapo mosna kila banwan la sha li singiru kam don kan udo kajing khang bat kam sundan kan udo kajing khang na kalian jongi ba kawidi ko kata kata
marga kami keren dengan yang ba